Jibanta pan ajing karshan yak jingda wa jongka All Khasing Meghalaya Tourist Taxi Association ka khun New Trip National Awakening Movement knam haka khandai tarik u nailor kalalek yakendo ya UM chart jongka trade u kigur marthong ban persneu ka jingut jingnam jongna ya tourist u walking president jongka knam uba Thomas Pasa ulong ka jingi kendo ya uba gigur marthong kade nama ka council ka don ka board check ya ka trade license joki kali panabar ka jilla haki jaka ajkau kai pertai kidon hapo putusam jongka ke HADC namar bakini kali jongki breu ki panabar jongka jilla hapa kirung pan kamai seduk ki jaka ajkau kai ki hapo kandon an ka trading by non-tribal regulation acts 1954 ngi haka ngi kwa ban penpau ba na kaliang ga jogi ku kaseng ngi penpau ya jingkersan halor ga jingdawa joki ni ki tourist association ki jongi ban khakla no ikni kali ki bamde registered Meghalaya lani ki tak banabar ban kamai lailan sakki tourist spot ki bodan po jala ga jongi kumu ju faidin khandiat na kaliang ga jongi kum kaseng hau arja khanniu nila le e study ka kerpang ban but nuksa ya ka jingyai lenti lang na jing penya yang ke posikim pangila pharu da ka representation cha ka sarkar ka to por haka bang ila bu ka jing dawa ka jongi ban khang no ya kini ki tourist ki banabar bakim dei ban yolat ban rung shado kini ki tourist spot ban pensange oki hang no ka jaka ka baka sarkar ki ibet krang ba ki kali ki jongi pada kin yo ban kit pada yakin nak itu kijaka syaki tourist destination di beper pada hak tu apa nak kalian jongka government jongka jongka jala ka jongiru kira nak kalian ke transport department kira adap ban lek ban pej ya kata ka sampel mah dan negara company sang ti support system bat kira alap ba hang kiru ki kimju ailat ini kali ki banabar ban lek sedok ki tourist spot bat hak ka bakhado hi haka neutrik menai fek arja khat pra lamba ka sithi ka ba number com/trans/enf/nripau/arjar khat new/arpulai nakaliang jong commissioner jong transport ula ptha ya boro kini ki district transport officer ban check ya kini kali ki bawan nabar hak tourist spot ke jongi bat ngila community ba kani ka kampung kan urlong no bat ka handai ka wan no collection bat kani kala susah no kala suja no kunto dan kalian ka jongi menta ka sti ka jika ka jingwani kendu jongi ya ka district council lemba jong UM trade kadai bi halor kani ka no remba na kalian ka jongi ngi sautu balada kini ki kali kamai ki banabar kilet shadu ki jaka tourist spot ne ki jaka jgo kai pertai banya kamai tamut ki ha ba ya pok ki kendon ain jongka trading by non-tribal regulation khak ndai spasan pusau kamut kiwan ban kamai sini nak kata kadau nak liang jongi ngilawan kerpat EM jongka trade ba intuklar dia kani bat ka discouncil kariban pentikna ba kini ki banabar kam tamen abar ka state kim dei na po ka state ru kim dei ban yolat ban lek ban kamai sya ki tourist destination ki bodan po ka jela ka jongi kanang ba kanong rim jong gani ka trading my non-tribal regulation khak ndai spa san pusau ka badai ban yada ya ka khai ka pateng jong utrai ri trai muluk kan ne kino ki ba pen khen ya ki kendon an ki baladon apa ka district council kan simi ki senjam ki ba biang ban khanglat ko mi gani jai bre boleh gitu kan order bami pi kene ka sithi ka bami na kaliang transport commissioner ha ba bala tha ingin ki district transport officer ban check ya kini ki suspicious vehicle ne kita ki kali ki banabar ki barung ki tourist station ka jano kadawi ka dei ba hadin ka to kalawan collection kalawan no ka sarkar ka bathamai kabong yong ka MDA 1 te nadu to ka por wat lada na kaliang jongi ngila tho henry kamdon kanu ka jingmi na ka jing tho ka jongi bat kumba ka pau mentahi le si habang ibu ijing dawa ki beper sangan ke MDA government ka la ban wan ra ka jing mentoi ya ipat bahi ngi iba kilong le noi kilong sap kalau mengikran jaki beriu bon skor teka ka kam dan cum toy sui kai dei katai baka du no yes kene ka dei ka sarkar MDA ki ba penduk ya kene ka rai kabal ami ne kalian ka transport commissioner's office hau arajar khat phara neutrik banai bar na kalian jong UM trade ulang bon discuss bat ki officer jong district council ban pej ya ki lat kilenti baka district council kala bande nangi ngi ai jimot hi ba
ngila ngin paidin kendiat badon tu ipor bena kaliang giseng bahalang kala yang angke apo tengar angke man cek ya kini kali ki balik sabo macu tu kawan gajing pentut Henry kedis council kala hiban le ya kata ban cek ya ki trade license tu kali kiba le si kiba bar kiba persyang ban le si tourist destination kiba don apo sekti Thailand kiba Thailand kiba don apo sam jongka ke cirisi kita ki jingai jemut bat ngin ap kemilan tiba ada hadin by EM3 la ong ingi ban sa discuss sabat ki officer ban wat kirat nanti ngin ap kemilan ti kata kapor bilang ngajong ingi la de Marsin 1 ka sarkar ke bathamai ke MDA 1 ho arja khatpara ngale tho in continuation ya kani ka sithi ta sausan dali Henry ka suja ba composition sino ngila kwaru ban ikando yo siam Henry man bang itho sithi ban pan appointment ngim jiyo te bandung jibor ka kamra jong CM ta kalong ka adu kata tangi tip kata ngimla bandung jibor te ban pan dapan appointment ban ikran ni ka madru ngimyo lagi thor ka sithiru ka suja te kani ka penpau tang ka we ka mindset bakani ka MD sarkar kala right tang we ka rai bang inum snap yunu yunu ngin le ka bamon kadi kata ka nogrem jong kani ka sarkar ka mamanta bat kidak vision ki thau sa katahi